Ïa ka shlem jingtip jong 12 tylli ki block ha shnong Mawlam Pynursla la plie ha ka 28 tarik Naiwieng 2023. Ka jingthmu kane ka shlem jingtip ka long ban ai jinghikai ban pynneh pynsah ïa ki jinghikai u longshuwa manshuwa bad ka kolshor, ban ïada ïa ka mariang kum ki jingkieng jri, ban saiñdur bad hikai ïa ki jingshna bapher bapher kiba dei katkum ka jinghikai tynrai. Ïa kane ka Community Led Landscape Management Project la don bynta lang da ka World Bank bad kaba kdup ïa ki 26 tylli ki self help group jong kine ki block. U CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem u la plie ïa kane ka shlem ha ka 28 tarik Naiwieng 2023, kaba la shna ha u lum ba ker ki dieng, ba jyrngam bad ba pyntngen. Haba kren ha kane ka sngi u Bah Pynïaid u la batai sha ki paidbah halor ka rukom ka jingtreikam ka District Council na ka bynta ban ïada ïa ka riti dustur bad ban pynneh pynsah ïa ki jinghikai tynrai. U Chairman kane ka Serwet, u Barim Mariang Jingkieng Jri Federation Limited, u Bah Phiang Tynsong, u la ïathuh ïa ka jingthmu jong kane ka shlem na ka bynta ka jingïadei bad ki riti dustur, ki jinglong tynrai bad ka mariang. Ha kane ka sngi ka la don ka jingkñia jingkhriam, ka shad beh skaiñ shad mawja bad ka jingshad jingduwai ka kynjoh khaphiah. La don lang ruh u Senior Environment Specialist ka World Bank, u Piyush Dogra, u Sordar ka Raid Mawlam, Bah Mani, lem bad ki paidbah nongshong shnong kane ka thaiñ. Bad nga sngewkmen ba hapoh Ri Khasi ngi don ïa ki law adong ki law kyntang. Kum la pynpaw da i Lyngdoh mynne, ngi don ïa ki law adong law kyntang, bad ïa kine ki law adong law kyntang ka jingthmu longshuwa mynbarim ka long ba lyngba kine yn ai ka jingmyntoi ka spah bah ïa ngi ki khun bynriew ha kane ka pateng. Te ai ba kine ki law kyntang kiba ngi don mynta ruh, kiba u longshuwa u la hikai ïa ngi tang da ka ktien, ym da ka aiñ. 100, 200 snem mynshuwa u longshuwa u la hikai tang da ka ktien, ym don aiñ. Dei ne ym dei na paidbah? Dei ne em? Hynrei mynta pat na ka jingbun paid bad kiwei kiwei ki jingeh hap ban don sa bad ka aiñ kaba thoh. I've told them that Ngi sha long ba ngi sdang na bynta kane ka seng society. Te la ïa khol ïa wer ki na bynta kita ki seng society, 20 tylli kita ki seng society. Te ïa shong ngi ha sor ha Laban. Te ha office nang ba ki jong ïalam Maitphang jong Kong Yura jong Bah Sanjib. Nangta ïa em langkat hi kita 26 tylli kita ki block. Te ïa shong ïa war hi. Te kaba eh ba ka jynjar na ka liang kane ka kam ïa pyrkhat. Nai pynneh pynsah ïa mati matjat kita ki barim bajah, ki ñi ki kong, ki thymmei non. Ka longti ïaid ka longti jam ba ïa ha kano ka rukom te mut dei kata ka dang jri. Kaba ki ñi ki kong i pynneh pynsah ki. Ba ïaid na lang ba wah sha shiliang wah. Te hangta ïa em mih ki ïa la entan te na ka liang ba ngi ïa pyrkhat liang sang ïa ïoh ïa hikai ïa shemphang ïa practice nangta sang wan kita ki briew kiba hok ki engineer, ki pule sayan namta kane kam ki dang kwah namar ki em tang kane ka dang jri ka seng society jong ngi dang tang hangne hi ha Meghalaya. Te em kam ki ïa thaw kita ka jingslem jingtip namar ngi long la da khem pynlong la da khem pynem ïa kane long ha ki briew ki wad jong tip ki wad jong shai nangta ki shah hikai shah hili na ka pateng briew sha ka pateng briew na ki khon ki kti jong ba ïa ki khon ki ksiew ki tip shaei tang mynta kumba ji ha ngi ki la bun da klet kane ka mati majat ki marian ngi slem ngi tip kim nang shuh kim tip shuh bang shna bang leh bang ker. Hynrei lang ba ba ïa la dang trei na mynta kane ka kam. La ing pynji la pynho. Ing sa hikai kita ki nongstad sayan ki nongstad notice. Ki hikai kita ki pynneh pynsah ki deng ki sej. Te kaba ar jaka ba em kita ki tyllong um pynneh pynsah na ki wah ki um. Nangta sa bang hikai bang ïa pynkhuid pynbhiah bha non. Bang ma em kita ki khñiang ki shu ti ki shu wai ki bih ki ban na ka liang ka shnong jong ngi. Te la bai kata ka ba kyrpang na ka liang jong ngi bang pyllait na kata ki saloid ki plastik na kiei kiei kiba jakhlia hangta ha ka um dam um dih jong ngi. Nangta sa kine ki sumar mariang nangta sumar deng thed deng jri nangta sumar na ki maw shangpho ki maw shanglai ban tylli ki nangta sa ki jong stad ki jong nang ha ka thaiñ nangta pynim pynsah ïa ki kymbat ki langnai ha ka jong im u briew hap sumar na lade ha lade. Hynrei kumba ji atian lada thok ka doptor lada ïaid ka doptor kham ngi leh kumno. Hynrei ha ji pat kata ka sap mariang kam don kaei kaei ka jingthut ka jing jingpynsngewsih na i ki khun jait jong bynriew ba ngi. Te halor kata ka sap ka phong jong i im ïa sah tymmen, ngeit ka dawai ka dashin kaba ai kita ki riew tymmen. Te kumba ïa phi ïa thaw kane ka seng tip leh kano rukom, te myn dang shim kata ka mat ti mat jat, ki ñi ki kong, ki mei tymmen pa tymmen namta kane ka kam. Te kumba ïa hangtei ïaroh na ka shnong Mawlam, ki rangko ki basa, ki um ki wah, ki lum ki them, ngi pynneh bha na ka bynta kata. Te sa kaba ar na ka liang ngi, na ka liang kane ka seng ngi tip, man la ki seng society em la ka sap ka talent, em kata ka jong shna, jong ai dawai, ka pud ka tem, nangta sa bun tylli pynneh pynsah na ka mariang, pynjyrngam pynjyrngum mynnan na ka jaka kaba ha ka jong sem ha ka jong lap ba nga tang la don ki deng, ka mut ka mynsiem jong ka mariang, ki lyer ki wah, ki lyer ki lyoh, ki pynpyngngad, ki pynhobang, ki pynlait na kata ka jong shitom na ka jong marai la akrab lem hi. Long ka thmu te long kata, kata kaba mut dang ïoh hikai na bynta kita ki mat ti mat jat jong barim, kita ki kam na ka liang ka liang jong seng ngi tip. Te kumba ïa kita hi kiba theh ba nga, dei kita ki em kam na bynta kata. Ta hangne te long na ka Jaintia, ka Shala, ka Mawkynrew, nangta block Pynursla, sa ka lai ka block shang na sha thaiñ Sohra. 12 shnong. 12 shnong. Te hynriew tylli ki block ki dei bynta na bynta kane. Ki la ïa wan ïarap na ki shi sngi ha ki shi sngi, kiwei shi sngi na kiwei ha ki shi sngi na kiwei sngi. Ïa ka liang sngi than man la ki seng society. Te la ngi ïa shna, la ngi ïa pynjeng ha kane ka rukom. Liang lei jong ngi ram ïoh por shuh ban kren kumno, ban ïa ong kumno. Mar teng teng la jan man ka sngi, teng teng la man ka taïew, shi bnai, ha shi bnai ar wat lai wat ka ngi la ïa committee na bynta kane ka kam. Ïa plan ha kane ka rukom, te ïa shong ha kane ka rukom, ïa sign ha kane ka rukom. Namar la ïa shong ka mut la ïa mir jong mut lang hynton, te ka mut na kiwei sha kiwei ka mut la ïa ïoh ban ïa khlem ban ïa tai lang kano ba ïoh ji ki dei, na kano kaba ji ki em kam lap. Kai dei kita 26 tylli kita ki seng society ki bang hikai nangne. Te ki briew pat ki ang ïa ka mut ki nabar jong kata ka seng society. Ngi lah ka ong na ka seng society ma, na ki ïa dei ka seng society ma, na ki dkhar ma, na ki dom ma, nangta na poh kano kano ka kam te mut wan ngi. Na dkhar na ka seng te mut wan biang hi. Namar kane sa em kata ka notice ba la ïa ta, ba la ïa leh ne. Ba plie te sa ïa sdang noh hi namar kane, namar kane ka kam ngin sa ïoh jingbit. Namar hangne hap la ason la plie la pynïaid kumne hap thoh ïa lombar phone, hap leh na lombar phone. Namar lombar phone kin sa ïa phone. Ïoh ïa dei lang ka sngi. Ym lah shuh. Mano ym don u nonghikai. Te mynta te ngi ïa phone mynta hap leh ka, ma leh ka Mawlam. Hikai ka na kata. Namar hap ïa theh na ka, kiba ïa theh na ka jingbatai. Buh program. Na kano kano kaba ki em kam.